jingjur jong uslap hakini ki khendiat sngi kalakta shibun ya kalek kawan jong ki padba khamtam hasor bat ki khapsor nagadau jong ga jingslai hne ka step layo i ya jingslai hakaleng saudong ka nongba shilong ladangi wat ya ka daw jong jingslai kala bandei nagadau jong jingwan kentur put banchna ya ki yingkisam shaki jaka ki baka ka tuj lani ki wadoj kawairu kadai baki nala kimbyang bat kibadon ru kadai kinala kibaret balada jurslam ka katuj sesurok bat kilenti kesengken hne kesap ngilayu i yak jingslai halang kerding nong mensong ha ka ba ka surok kaladap da ka bat kalit kawan kalatuj